Hadien ba ka seng United Hynñiewtrep Movement ka thmu ban pynlong ïa ka jingthang mombati lashai ka sngi ha Khyndailad, mynta ka sngi ka la hap ban pynkynriah noh sha Motphran. Hadien ba na ka liang ki bor synshar district ki la khang ïa ka seng ban pynlong ïa ka jingthang mombati ha Khyndailad, namar ba katei ka jaka ka dei kaba shong kham bun ki dei ki bar jylla. Bad kane ka jingthang mombati jong ka seng ka pynshong syier ïa ki, ïa kane la ïathuh da u Bah Charlie Lani, u president jong ka UHM. Haba ïakren bad u Sangot u la ong ba kumba long mynta na ka liang ka seng kan pynlong beit ïa kata ka jingthang mombati, hynrei la sa pynlong noh ha Motphran hadien ba na ka liang ka Deputy Commissioner ka la maham ïa ka seng ban pynlong ha katei ka jaka. Shuh shuh la ïathuh ba na ka liang ka seng lashai ka sngi ha ka jingïalang thang mombati kan thang beit ïa ki mombati, kan ym pynmih ïa kino kino ki jingkulmar. Bad kumjuh na ka liang ka seng ka khot ka wer ki paid ka Bri Hynñiewtrep ba kin wan shim bynta lang ha katei ka jingthang mombati kum shi bynta ban ïasnoh kti lang bad ki nongmawkroh kiba la mad ïa ka jingjia ba sngewsih ha kaba ki pulit jong ka Assam ka la sit ïap haduh san ngut ki mynsiem briew kiba dei na ka jaitbynriew jong ngi ha kaba la jia ha Mukroh ha ka 22 tarik jong mynta u bnai. Ngi na ka liang ka seng hadien ba ngi la don ka jaka jingïakynduh, hadien ba la khot ïa ka DC ba ngin mynta kane ka jingthmu ka jong ngi lashai ka sngi ban pynlong ïa ka jingthang mombati kata ka candlelight vigil hapoh PB hapoh Khyndailad te. Te ngi la don kata ka jingïakren ba sani bha bad i naduh mynne la kumba shiteng kynta i. Namar kata ka jingïakren ka jong ngi bad i ka long beit ba i ka permission ba i ai kam dei ba ong noh ba ngi ha ka liang ka jong ngi ba ngi pan permission ha jingshisha ka lei ka jingpyntip shapoh ka district administrative. Te ma hadien ka jingpyntip la hadien ka jingïakren bad ngi ka la poi noh kata ka pud ba la ong, kren shai ïa ngi ba hapoh PB hi namar ka long very sensitive namar ïa mynta ba kine ki non tribal long noh kita khar mo ki nang don ha ka jingtieng na kine ki jingjia kine ki sngi ha kane ka lor kane ka issue ba jia mynta. Te dei halor kata ka nongrim na ka liang ka i DC la dep ai noh ïa ngi ka permission ba ngin pynlong hapoh Motphran hangtei hapoh Stan Jaw. Te ha kajuh ka por ruh ngi khot ngi wer ïa u paidbah ba lyngba kane ka press media ba phin ïa poi khang khnang lashai ka sngi hapoh Motphran, ïa poi lang ryntih bad ngi ngeit skhem ba ngi pynthikna ruh na ka liang ka jong ngi ngim kwah kano kano ba kan don kano ka jingkulmar ne kano kano ki jingpynwit ïa ki paidbah ba ïaid lynti ha bad ba kamai kajih ba ngi ngeit skhem ruh ba na ka liang jong ngi pynthikna ruh ba ki dukan jong ki ïew ki hat baroh khoit kin plie kumba ju plie hi ba ka program jong ngi kumba ngi la thmu kan ïaid kumjuh. Te ha kajuh ka por ruh ngi kane ka jingthang mombati jong ngi lashai ka sngi ba ka jingïalang ba ngin pynlong ba lyngkot ka long beit thik na mynta kito ki jingshah siat ïap jong ngi ki san ngut ki riew, kita ki dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi kaba la jia hangtei hapoh Mukroh ha kine ki pulit Assam kiba ngi ong kita ki terrorist in uniform. Te dei na kata ka nongrim kaba ngi pynrem jur lyngba kane ka lashai ka sngi ïa ka jingleh meinah jong ka sorkar jong ngi ïa ki border, ïa ki briew ba shong ba sah border. Kumjuh ruh ngi pynrem jur hi ruh lashai ka sngi ngi pynrem jur hi ruh ïa ka jingleh riewkhlaw jong ki pulit Assam. Te ka por lashai ka sngi ngin sdang noh 3 baje janmiet, 3 baje noh phai sngi bad ngin pynkut haduh 5 baje noh phai sngi. Katai dei ka por ka liang ka jong ngi.